Dengan siap man kabeli pi we puya kan kapor ka bamtaleng ba chen ka YouTube channel ka jonga te kimat ki jura ke makwa ban karna kan kapor ka long ba shafang ka riam ka be jungi khasi tanrai ki jongi ki por ki bamunsua ki kolong kuma ki barim ki baja kila hika yangi ha ba kumno ban riam ya ki riam ha ba kumno ngidei ban penpau ban pen i ka parthei ban ngidei kita ki khasi ti ha ka ban kong ngai khoble ya ini iwi ikong iba trai sepo jongka sabar jongka ri India ka jengi sabar jongka ri India ka jengi sepo Ireland kat kum ka jing yathu ka jong ka jongi te ini ikong iliktere hang te hapo Ireland sepo sabar jongka ni ka India ka jongi ila sem ya kitiki jan sem ila penpau ka parthei bangide ki khasi ki khara wat kino India ru kim tip ya kitiki riam ki bet ki jong ki khasi ki khara kumno ki khasi kumno ki kentei khasi jongi ki riam ya kata ka jing riam tenrai ke jong ki namar kata ka dau balai ba ka parthei kam nom tip ya ka riam tenrai jongi kita ki khasi ki khara ki babun na pleng jongi ngila klet ya kita ki stai ngila klet ya kata ka riam ka bet jongi ki khasi ki khara amar kata ka dau ki babun ki ri haka parthei ki nom tibre ba ka kumno ka riam kaba ngiki kasi ngiriam te nga ai kit bok kiryang nga ai ka jing khuble ka ba kerpang ya ini kong wada idon makna syabar jong ni ka syabar jong ka riru im nom don kata ka mensem ban leran lani im nom don kata ka mensem ka ban pendaun yala ka akor ka burum ka ijot namata namata ka ri khasi ka jongi ile iriam kumne ken de banlong kumne de banlong lada pidon hakano kano ka benta da pidon hakano kano ka perthei da pidon hakano kano ka ri ken mau ya ka riam tenrai ngong yepi ken mau ba ya ka riam tenrai namar ba ka riam tenrai ka desha kataka burum nabenta jongi ki babun ki balang wat mangi shaneru ngi iya pi ba piriam kum tu dei kong ngi slo sarong deh dei ngi slo sarong bat ngi slo samut bat ngin he khmut ngi he khli pi namar ba ngi he mensim namar ba ngi yo i bakan ka riam tenrai ka jongi wat syabaru pila pen pau pertei te kong wat nom leran kani ka jinglong ka ba pi pi don kani ka long ka nuksa nabenta ki wepat ki thei kasi jingi ki batrai syabar kat nongut ki briu jongka Meghalaya lani hapo kari India ka jongi khamtam le mangi khasi pilitri syabar hato pilaju pen itu mo kane kade karyam khasi ka jongi kane kade kata karyam tenrai kabala hikayangi na kimen barim kimen baja tina mar kata kadau khoble shibun kini kijing ai mensim kijing pi namenta ki kenthei jong kani kari khasi ka ba ik ka jengi ngong ye pi ki kenthei ki dei kita ki nong wanra ayaka kinong wanra ya kata ka dor ya kata ka dor ka akor khasi ka jengi hakmat ki babun ki balang lada ki kenthei ki nang ki wanra ya ka burom ya namenta kari khasi ka jongi te lada ki kenthei ki nom nang donru kiba kiba kibandi ia kata kari nabenta karyam kabej jongi ukasi ukara dia namar kata kadau banthit ya kubrom dalele pim namla banthit ya kubrom gong yepi ditang ka akor hi kabala ngong yepi bandi tela hai bandi ya ka akor ya kubrom jong uno briu tela ken henry ban thitpat na benta jo kata ka akor om dondor ban thit ya ka akor khasi ngong yepi te kene kalong ka nuksa ka babhanga ai mensim yepi nang yai penpau ya ka ka ba philap hisyam ka ba phi yoi ya ki men barim ki men baja ki jongi kila hikayangi bagi dei ban riam kumta namar ba karyam kasihi kadai kata karyam tenrai karyam ka bawanra ya ka akor ka buram tinggal kerpat ru ya ki weipat ki kenthei kasi gong yipi da pilai shano ru wat nom klet ya raga yala kari da pidon shano ru wat nom klet yala kari ma te ngai scam ba ki briu kasi jengi menta kila nang kila stat kila don kata ka jing syampang kumno ban pen kentiu na benta ka jaj benriu nyut rapu nyus kum jongi te tanggini ketin ki ba khendiat ki jungah kan ka por ka ba menta
te ngadang permi isu ki video ki jonga nang ne sakmat namarba ka mensim ke jonga hi ngakwa bakata gajat khasi khara ka jingi kan wan ka jinga te song ha ka yo ka kot la ha ka jing start ka jing nang la ha ka jing sampang kum ta ter ter te tang kene kiten ke bakhndiat ki jonga te to ai ba karyam khasi ki jongi kan ya yeu ba lani kan pau pertheino ba khnang ba ki wi kiri kin tip ba o ki khasi ki abdo na po ka india ki riam gumne mo o ki riam gumne kadai namar ba ki babun hi ong ye pi ba ka riam khasi jengi kalong kerpang ba de kalong kerpang ba hadu kata-kata namar ba kalong disiplin hakmat ki babun ki balang pi te to tangkeni kitin ki ba khndiat ki junga ha ka por ka ba menta khuble shibun